Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Kasenjuk kiseng long kemi ka himalang ren haka apnatrik naitung ada punrio kala penamjor ka jingkran uba PS lingdo haka YouTube channel ka jong u hadian baki khun ki haja dong ka himalang ren ki turpat ba sa office trikam jong ka Khasi Hills Autonomous District Council haka apnatrik naitung ada punrio bandawa bare ban pelong ka election JCM haka himalang ren namar ka jingbam don diksania shu ya usiem nangtai sings imyong habakran sikilap sai kubur ki noilam kasenjuk kiseng long kemi ka himalang ren ki bakan thup ya kakong Merciful Nong Plang, kakong Blue Fifel Simyong, kakong Joycey Mershra, kilapan pau ya kajing Sokhia halo kajing keno jong ba PS lingdo bakim dei Satya ki khun ki haja jong ka himalang ren ki bayat rally bantur sa office rekam jong ka district council. Kila buat jikeliru ya ba PS lingdo da ka ba pengkemau ba hausnam ada pulai dei mauhi bakot yakini kijuk kilong keme bantur pai ba sa office district council bandawa penhiarkhat ya usem nangtai simyong kat ba mentapat ukun thok kala. Haga baningkong ngasngau ban ai kublai ningkong ya ki press media badan lang bat ni haga ni gasni ke bamta bat khamtam ngiwan hang ni ngiwan da ka jing sngau diau ka mansim bat ngiwan da ka jing pang ka donut ka jongi namar ka jingkran persya ka jong PS lang ba yang i longmi te haga tu gasni bangi let ya karali te hadir sekonsil yulakan persya yang i ngidon ngidap da kajing snodiau ka bakraw po ka mansim ka jongi yana kata kadaw ngiwan hang niru ngiwan da kajing Sokhia ka mansim ka jongi ya ka ban bangi dang don kita ki longkmi namar ngakan mau nadu men kipar ki balalek no kisim jongi kim juken tho ya ki longkmi bangim dei kita ki kun ki hajar jong ka hima nrei mentapat ngilai ngau ba UPS ula kentho jubuar yang i bangi dei bangim dei kita ki kun ki hajar jo ka himalang rin bat ha usnam arjar pulai ngakan mau ba wer yang i khot yang i ki longkmi ban yalek rali lang adu kan susan hadu plang dilon te lada u khot ma u ka bia rei lada khot ki wei umlong te kamut ayu ken hato UPS dei uta ukun hajar jo ka himalang rin lani umi na UPS umi na tliu mau ni umi na UPS dei bo mai na ka kenthai te bat sa ka wei ru kalong ka ba persya ya ka jingkran ka jong u yang i kum ki kenthai idon ka jing sngau le ran hakmat ka perthai namar ba umburam syu yang i kum ka kemi hari ukhain dau thala no yang i ukhain no tang kita ki mender sisngi yang i war ngisngau ya kapan kersyan ya kini kilong kemi ki bala ladep kerian te hakabaya dei bat kajing kentho jong ba PS tingis ngaban persya ya kajing kentho jong ba PS hakaptu kapor bangi lechapo district council bat ngidon ru kajing kerpat ya ka district council bahkan ai no yang i da kata kebut hapo jong ka himalang rin banjir ya usim uba pura jong ka himalang rin bat ngimshan ya kajing yalam jong uba PS namar nadu usnem arajara pulai ulayalam ya kipai ba bat mentapat ula luang unong syat kala ya kipai ba hapo ka himalang rin tiling ba jong kane ka por ka bamta ngadap daging Sokhia sibun na kamta ka kubor bangi usngau ha ka tu ka YouTube ba i ba PS lingdo ila kentho sibun yang ikum ka kilong kemi hapo jong ka himalang rin tekum ki long kemi ki para long kemi hapo la ka jong ka himang idon ka jing Sokhia ka bakraw ya ka jing kren jong i ba PS lingdo nama hajing sisha wat ya usiem la ni ya u acting siem la ni ya kinu ki nong ya lam ki badai ban pet ban sumar ya hapo la ka jong ka hima ngidei mangi ki kenthei ka long yeng jong ka kenthei ka bangi bu ngeri ngi sumar ya ka khendau ka siap la ne ya kinu ki jingmi na po ka yeng ka jongi la ka yeng ka sam la ne hapo ka hima la ne hapo ka imlang ki salang jongi kum ka yong jongi kum ki khasi kara hapo la ka jong kari ka dustur jongi kum ki khun khasi tingi ngadap da ka jing Sokhia ka bakraw ka jing kentho ka jong i namar mai haji sha lada
ulong sya uta ubrio uba start uba tip an tip nun udai ban sensyar shwan ingkong ya dia ba ula shibun ula mi perthai ula pa perthai ba ulong sya uta ukam ya dia ba ulong uta seng samla jong ka hima ndrei lada udai sya uta rang samla uba kit sya ya ka khia ka shon jong ka hima balai pat ka seng samla ka pat arteli mentah ndai dei na ka jing yalam bakala ka jong uhi kumta ka seng samla kalami arteli mentah hapok la ka jong ka hima te ngidap lagi sokhia kum kilang kumi nama mentah la kentok sayangi kim kilang kumi ni kilang kumi ngidap lagi sokhia hapok la ka jong ka hima mentah ngi da ka wi ka jing mut kum ka senjuk sengkan thai jong ka hima lang rin ngida ka wi ka jing mut ngila siam ya ka ni ka rai bangin dei banya sya prang na kamta ka ni ka jing sya kentok ka jong ngi nama kam dei hok kam don rur hiro ban ya le presya le ne ban khain po yang ngi kum kin thai ka rur kala don hi ba ngi ki kin thai ngi dei ban kubor ya le dia nado ki sarkar ki bah jrong ro ki la pun kubor yang ngi kum kin thai bangi dei sya kita ki long kemi ki ba pet ki ba kemi ya ka dustur khasi khara ka jongi andai nyimdei hokum ki khasi ka jongi bangin ai jat ai pateng ha kita ki shinrang ajing sya ki ne kum ba ong i ba ps ba ong ba ni dei kita ki ken thai lane hapo jang ka hima ka jongi ki don kita ki kun sipya si suka ngimla ban priang ya kata ka jing kren ka jong i nama uta kon si spa kon si ka la dei ma uhi ken ba ila le chongkha sya snong jong ki breu hajing sya long ka jing spa sebon jongi kum hapo la ka jong ka hima lang rin ni dang sebon mesim bangi dang priang ya kita ki kun shinrang ki jongi ki balai chongkha sabar jong ki wei pat ki snong re hajing sya ya kitu ki senrang ki bawan syongkha hapo la ka jong ka hima itu ken ibadai sisa inong yo benta ban sensyar hapo la ka jong ka hima ka jongi nama itu iwan ri wan sumar ki kun ki kiti ka ji ka roi ka par ki wan tei hapo la ka jong ka hima ka jongi hendai ya ki kun senrang lele hajing sisa hendai dei ngimla syu ban ai pateng haki hajing sisa hendai ngidang don kata ka mesiam bangis ngau it ya la ka jong ka jai beriu ya la ka jong ki kun ki kiti ha po ka hima ka jongi ni don kata ka mesiam ya ka bakum no ngila ya ka ban yang ya da kum kilong kumi nado ka ni ka sngi ngila siam ya ka rai ba ni dei ya ka ban yang scam ya ka ban ngin mi syakmat mentah ban persya ya ba ps ba hatu la da filong syai ta i samla i ba pensya yang i ki ba bit batem skopa bu ya ka por ha ap wan pensya yang i la hapo ka hima ka jongi ne ngin let mangi bat pi tu ai da ka ba syai ba wan hika yang i la da fikwa ya ka ta ka jing bit jing tem jongi fikwa wan hika yang i keren da ka ba syai nai keren tang ha social media ndai wan hala ka jong ka hima wan hala ka jong ka ying ka sem ka dong ka thang ka jongi ha ka tu ka por bangi let ha district council ni wali dawai umdai bangin let dawas iem dai ngi don ka hak ha bangi ale election ki ken thai nado ki ken thai ki samla ki kun ki shinrang bar ken thai baro ngi ai ka but ban punjab ya ki kum ki mp mla mdc ban pensyong ya ki hang thai ha district council ya kan pe ya ka kendau ka siap ka jongi dai nyim syam la dawai ya uta usiem dai la da ngi dawai usiem balingin le syaduk syalong dai hang ni hapok la ka jong ka hima ka ngi dei ya ka medli dawa nama ka don ka office em hang tei hap lang di lo ngi la dei syaban le dawa hang tei la da ngi dawa ya usiem dei mdei bangin dawa usiem dei ngi dawa napo ka district council ya ka ban petlam na kamta ka jing sya yura jongi kum ki kun ki hajar hapok la ka jong ka hima nama ba la don iba kamri kenti ya ka snong ka dong ka than ka jongi hapok jong ka hima ka jongi dei na kata ka daw baling ba ka jing penya jong ka management board ngi ngau ba kalong ka jing bu jing bar ka jing bu jing ma ya ki khon ki kiti ki jongi ya ka ban sawan na kumta kalawai na mata ki khon ki kiti ka jongi dei na kata ka daw idon kata ka mesem ka jing ngau khia ya ka bang ngiru ngin senran lem ya ka ban le sya ka dei ka shalong sya district council ya ka ban ai kata ka jing krishan lem na dai jong ki ring ba ki khun samla ki ban le ha ka dei ka sngi man kum ju ro ha ka ju ka po ngas ngau ka ban khot ban wer lang yang ikum ka senjuk senjuk sengen thai jong ka hima lang rin bad ki pan pa nang snong hapo la ki snong bangim de ya ka ban nge ti ini ba pias ling do nama ini idei tang brio u ba syet kala yang ikum ka seng long kumi nama hakis nam ki bala lek no hau arjar apulai hau bana julai ila khot la wer yang ka sengen thai bat ya ki pan pa nang snong baro hama la ki snong ki khot ki wer yang ya ka ban mi nang dei na ken susan shadow share di blog rani kor ban yat rali ban ong ba yang in ya let ya rali ban du siem no ya inong tei nama ba long ita i siem iba kamri kenti ya ka hima ka jongi handai ha ka tu ka por balai pat u khot yangi
handai mentapat la don sa ki wei pat ki ba khot ki Christian ya ki hima ki khot ki wer yangi ya kaban senran lang ya ki balai pat ikin tho yangi handai haba wer ma ilong ka badai bat la da khot ki wei pat balai umlang aya ke jubab yangi ru ba kaya pher ayu kata ka anjong u bat ya kata ka anjong kini ki ya kini ki ringba ki bayalam yangi menta dai dalai le ru ngakot ngawer ya pi baro kum ki kun kan thai jong ka himalang ren bangem dai ya kaman ai ka jing shania shu ya unang ni sakmat ba ka jing kran ka jong u ka long ka balam ler na ka po sha ka po ngi lalap ya ki jing ditat ka jong u ya ka hima ka jongi ya kata namar ba kecil kan thua jong ba PS ha ka tu kasi ka bi lek ni cha ka PHEDC bandawa manwang no mardar ya ka management board ka bani ngimla ban pediang dalai leiru namar kala long ka nong kenti jong no re jong ni sinet kawan ne ka management board ka bomju dan menu ndai kadang penkela an penkela rul tang ha dien bala syong news im nang tei kurus im bapura ha ka syuki jong ka himalang ren te na kata kadau ni klam bisni ya kata ka jinglong em go jong no ro ndrei ni dawa mardor ban wengno ya ka management board kabaa ngadan ke ke benta ke bangasuk ya hadu kata maka jingken tho jong ubak PS yangi kun kilong kemi ladang perkhat ngapen wandor ya kan ni dei tang kita ki kenthei batat dor ukno yangi bangi dei kita ki illiterate to compare henrei kani ke jingken tho jong u kalalong penban ke jingle ran yangi kum kinong lang rin kum ki kenthei nong lang rin habang ya serum sanang ngasngong ban ong babara ki breu kin pikmat ini bagi nong lang rin ki dei ki bech siang kum ong ba PS namar ha ka jing em breu yem la ban biang indan ke jing dunahan yang tai mardar ki breu ki kentho persya yangi bat kane kala long ke ke ba tak mat yong ya ke jing em go jing kane kam dei tang ba uken tho yangi ki illiterate kum ba uong kita kinong sok snong jong ka himalang ren hatu ka kami jong uru kam dei kanong lang ren kamen kapara jong uru kim dei mo kinong lang ren hatu kini kidei ki ai ngabuk ke jingkli ba PS kidei ki ai gini mdei nong lang ren ladayan kamen lani kapara jong ba nong jong ba PS ro ki breu kempek tang yangi ndrei wat ya ka kami ba dia ka men ya ka para jong uru ki breu ki shon khmat ki ang kanong lang ren bich siang kanong lang ren illiterate kumbo ang te sakawai ro ka jingkran ka jong u ya ki kon shong sap hapo ka hima kani ka lalong ka ka bapen pang mensiam yanga namar ngasno baladang perkat ya gani kalalong ta mat yong ya upara do para senam jungi ki badan hak keleng lada kini kim dan hok hapo ka himalang ren babon kinang lang ren mentaki dan syakeleng subuh kum haboy pakon kinang lang ren gile bu hai snong tu kim syam lawan itu yangi baki ong kim dan hok balai pat ba PS uang yang kata ka kentian balai ban jubab ya kan ni nalon nang taruh kidan badan samairang kidan badan sinong stang sama keruat hasar selong lele na ya oh wat UPS iru syong hang tu hatu dan hok ma hang tu lada dan hok wan pensayang ni markhmat ba dan hok tingiru ni ya kejo kan kata ka jing dan hok jang kiwe ki para dok para senam badan ha ka himalang ren lada ni ki khon jang kinong lang ren langi sa hang nur ha ka bri jong nyaw trap ni dan kata ka hok balik kini kim dan hok ndai lai na ka jinglong siem lendo menteri kini ta ho ai kim dan hok ni ru ngim dan hok ban lai long siem dan lai long menteri dan ngi lai long lendo dan ngi lai long basan ha ka hima jong kiwe dikata te kadai ndai ban ong yau kon chong sap dan hok haba ka im lang ka sa lang ka ya lang ya kata ka leti balik im dan hok
berjumpa PS ya kata balik kim don ho namar kini ki wan po hai snong hang li ha himalang rin jini tang ba ki dangwan mentah kini ki la long dok long snam wat ki garu ki hajong ki mendai bebun ki wei pat ki jait beriu ki long dok ki long snam kini ki don hok bandawa ya kata ka long beriu man beriu de balik kim don hok balik wah berjumpa ya kata para senam juminya semua bandang ko para doa para senam ngapan ma ya kejingkran jong ukna wat nam thau wat nam wat ya u yiru lada udan haga it ke hima jong pi lan ne haga jaga lan ne haga snong hau put kejing sasya jong pi lan ne ya kino langren ro wat nam thau wat nam ya ukna ubadang kran song shet ma naga banta jungi ki long mi jong ka hima langren ni siam daga ta ka senjuk ka sangkan the jong ka hima langren wanam thau wanam wa ki nong langren ki badan hai ru namar ka jingkran jong PS ka long persya bakan thoi ta mat yong yo para do para senam namar ki don ki bawan na do mensua ki wan bela ki wan kamajak po kirung ha kata ka lenti ki pen ko ngo ki ansnong ki pen ko ngo ya ka kendon baka hima kibu hagano kador baki rong hang ni tila pensa la pensyong la pensa yaki la baki la ailat bansna yeng snasam ki la ailat banrep banriang ha ka ta ka lau langam tila bat ka pendan pangli kum kinong song sap banwan rap banriang hang tu pat kum jur ha ka right chung ke mau wat teng haki jaka ki badan ka khoret bat kari kanti namar ki wan bot yo ulok ki lawan long trash nong hang tu ki pen long nong rem hang tu ki thiet jaka ki thiet nong rem yeng hang tu te kini ru ki la long trash nong baro ngi keng ba kini ki de hi ki khon jong ka himalang ren ki long equal ni long ya rengkat ni nyokor ni kengkor la hakayap ka em ne la ka sok haka kamnan ni nyau bagini ki dehi ki parado para senam jungi ni ailat ya ki bakiru kin em ya ka juk kalenti to mani de nga persajur ya ka ne ko ka KHADC wat nyang silang kmat yangi ki khun kan the jong ka himalang ren to da sha askor lam yangi de mangi ba penjap pendan buram yo MP de mangi budget ya pi kum kita ki MLA day mangi budget ya pi kum ki MDC lada klam ka kti kadau gu jongi phinnam la ban song ha ka shuki horkit hodang hinam pediang ya ka jingkran ka jong PS namar udai tang ukhna ubarang kran song shit kanong ba bernihan ka don ha uput usam ha pedeng ka asam bat Meghalaya ka we ka them artli ki jala ha ka benta jong ka asam dan kumba ar phautli ki karkhana red category but ka Central Pollution Control Board kalapin banaya ka te ka than kum ka jaka ka belong critically pollutant hang ta ka don ka air quality monitor ka balapin pau ya ka khubor bala pau perthai ha ka benta jong ka Meghalaya pan dan tang santli ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya benta lang hinre ka jingmi cha bo ka ya pher de na ka ta ka daw kini artli ki jala menta kis dang pen khre ban thau ya ka joint action plan